Te khublei paralok, mynta sngi ngi don ne poh lynti ban ïaid shathie shapoh Mawrah. Ngin ïa leit shangkai shapoh Warwar bad une uwei u legend na Laitlyngkot, ba dei u Heh Nar. Te ïa sah bad ngi phin sa ïoh ki video ba hit ba hit. Tip top ta. Te mynta ngi la poi hangne hapoh Lad Mawjrong ka ban leit shapoh Swer, shapoh Mawrah. Te ngi la mynta ngi la poi hangne hapoh Mawrah, ka shnong trai ka jong nga. Te ap na pla hapoh la poi hangne te hapoh Sentar ngan sa pyni mo. Te kane dei shnong trai jong nga, i mei ïeit jong nga dei shane, i mei jong nga dei shane, hynrei ïa nga pat la kha noh ha Laitlyngkot. Te tang ban ong nong shane ym shu ïahap shuh ïa dei nong Laitlyngkot i trai. Te mynta kane ka dei shnong Mawrah, kane ngi la poi hangne shnong Mawrah. Kane. Shnong ba nga ïeit, shnong mei ïeit jong nga ne. Shnong mei ïeit, shnong jong i mei. Te da phi kwah ban wan shangkai shane shapoh Mawrah ruh ka jaka kaba tip top, ka jingkieng ryngkliaw ka don shane. Kawei ka dam kaba dang shu mih thymmai mynta. Plus na kata u don ruh uwei u maw. I shu dang u maw ïu, u maw, maw ïu shu dang tim. Oh, Mawsuk, Mawsuk. Bad te ka dam, ka dam thymmai mynta. Tai ka dam. Lada phi kwah ban leit shapoh dam, ngi ïaid na kane ka lynti. Ka don ka madan football hangtei, phi lah ban leit shapoh dam na kane ka jaka. Kane pat ka dei ka lynti kaban ïaid sha Mawthohtieng, shapoh Warwar, bad kumta ter ter. Te sa dang ïa sah hi bad ngi, phin ïohi beit ki video beit beit, ngin shu ïaid shangkai kumne mo. Ish, jaka te tip top jingthias te leh, ish. Ai. Te sa ki ruh ki wah. Te dei ka jingkieng ryngkliaw ka dei, jingkieng na Mawrah ka dei. Te jingthias, kata ka la jrong bha te ka jingkieng tang ba. Oi bi. Shu long kane ne ka jngai em, kane mi thu bha. La jan poi, la jan poi. La jan poi, la jan poi, Warwar. Te ni kata jingkieng Mawrah. Jingkieng ryngkliaw. Kane ne pat ka dei ka shnong Mawthohtieng. Mawthohtieng mo ka dei. Mawthohtieng kane. Jaka te ba thias beit, thias. Kane dei ka ksiaid kaba don ha. Kane hapoh ha lum ksiaid hi kane ka dei ka ksiaid. Thias tang ba mynta la dei por ba ka rit um em. Da por hi um bha bha. Paralok mynta sngi. Mynta ngi la poi hangne hapoh lum ksiaid. Te ka jaka jinghir lynti ka long kumne harum. Namar ngi mut leit peit kata kawei ka jingkieng jri ba don shathie. Ngin leit ïasum artat. Te mynne naba sdang ngi ong ban leit shapoh Warwar. Te ym poi pyrkhat ynda poi shane shapoh Warwar. Ka jngai noh ka jaka ban leit shangkai. Te ngi la ïa leit noh shane shapoh lum ksiaid. Te phin sa ïohi ïa ka jingïaid lynti jong ngi kaba thias bha. Te ki don ki gai arngut kiba ïalam khmat. Kine sha dei nong ne, nong lum ksiaid ne. Kine dei ki gai ne ba. Ne shnong lum ksiaid. Kine ino ba ko arngut kai shane sa ïa. Ngan sa buh ino ba phone jong ne sa arngut. Ki dei trai shnong ne hi. Kane dei ka wah shatei shaneng. Kaba ngi mut ïa jngi ïa sum namar la shit palat. Te shatei sharum ki don ki paralok jong nga shapoh. Shah ruh tu siej. Te sa ngi sa pyni shuh ki video shadien. Ngi la ïa phai. Te ïa mynta hi ngi leit sum noh, ngi leit jngi noh kumne shibun. Te paralok ngi la poi hangne ka jingkieng jri. Kaba ki briew ki dang shu sdang ban plan kumno ban pynwan ïa kane ka jingjri. Da kaba ki pynreit na kawei ka jingkieng, da kawei ka dieng na sha kawei ka dieng pat. Te ngan pyni ïa phi mynta. Wat la kam pat long bha re ka jingkieng jri, kam pat long bha katei te. Te te. Kam pat long bha re mo. Kane ka dei pat hapoh lum ksiaid. Te kano kano paralok ba kwah ban wan shane sa ïa ong, sa ïa comment. Ba ngam dei para shnong ne mo. Ngam lah ïa ban ïalam. Te paralok mynta sngi ngin ïa jngi noh, ngin sum noh, te ki don ki paralok ba dang mut sum. Tip top. Ngin sum noh namar ba te nga te ngan surong tang nongring video trai. Na, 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 na. Ka wah barit tang ba shu jngi mlem hi. Lai shapoh. Ngam shapoh, lai ngam shapoh. Biang lah. Oh. Ngam shapoh khlieh. Ka situ hi na. Hola. Semua. Ka jingthait ruh ka long kumne harum. Namar ba ka bym por ruh shiteng kynta ban kiew na u thiep u thiep. U thiep long ba eh ruh kata ta. Khublei paralok. Ngi la poi sha ba kut jong kane ka video jong ngi. Ha kaba ngi la wan shangkai shapoh jong kata ka wah, ma ngi wan sum mynne sngi eh. Te khublei shibun ïa ka jingïaineh jong phi ban peit ïa kane video haduh kut. Sngewbha share, like, subscribe ïa kane channel. Namar kiwei pat, Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.